Kastep ke bakmen ye pi baro basa sisin pan ni pediang snobha ye pi syakane ka devotion step ke jongi ye pi ki parlok ki baju page bat ki baju kersan yang i hakane ka good news tv nga ai ku ble ye pi ya ka jing ai por ka kerpang bat ka kodor ke jong pi banya puson kendiat syapang ka ketin ka bakut ke jong ble kum ta ka jing ku ble ye pi baro iwe pe we hakateng try ba unong pun im jong yu Jesus Christ ubrio hakajing ya linti ka jong u la thau kerpang e u do blay ka bible ka yathu yangi bau blay ula snai ki baro ha beneng sejrong ba khendau sopo tang da ka basu hukum ki badan hasun bas ki badon hat tebian jong ni khendau ublay usu hukum ya ki bakin nong endai ublay habau thau ya ki breu u thau da ka ba pusan ba da ka ba lum lang ba ublay la thau hakadur ka jong uhi endai ublay habau thau yang ki breu u thau ya ka jinglong kerpang ka jongi hakadur ka jong uhi umtangi laban siam na kitab Genesis kalenong ka beningkong ka khot ka bar punyaw ublay ka bible ka kren sapang brio laningi yang ki brio ublay utaw yang kum kita kinong sensar halo ki jingtaw ki jong ubaro ladangi puli sam ka papra ka khot ka ban rio ublay la thau yang kam hapo kendiat ya ki angel ki jong u ladang ipuli stiu Paul si Hebrew kalenong ka ba ka khot ka ba nyo ublay la thau yang ya ka burom ka bakraw nakabenta ka burom ka bakraw ko jong u Isaya sapolai khot ka ba nyo kumta ha ka weipat hakani ka weipat ka step ka mga kwa ba ni puson lang kalong ya ka parsi ka jong ukhun sarong auria ka parsi ka jong khun sarong auria ka bangila ban sem na ka gospel ka jong Lucas ka linong ka khatsan ka khot ka khat wei hat kum to ter kaya thu ya ka ni ka farsi chapang ukhun sarong auria u jisu hikai ki sinran lembaki farsi ki babon lese ya ka ni ka farsi barok ngitip siapang ka ni ka farsi ukhun sarong auria ladangan puli ya kani naduk ad khot ka khat wei haduk ad khot ka ba lai pho kan sim ya ka por ndrei ngitip ko mga ong mentan baro ngitip ya kani ka phasi hun sarong auria u e uni khun sarong auria u khun sarong auria ulong breu babit babiang ulong breu bawan na ka ying ka badon ba em ulong breu ubadon burom ubaka imlang ka salang le se ka pet u kumutaw khnun ukhun ubabit babiang ubadon burom habaro kiliang ndai kensan kawan ha ka jingmut ka jong u ban pano ya ka bha ka jong u nau pa uba u jong u ban sedang ban penserwa ya kita ki baro ban sedang ban kejap no ya kata ka burom ka jing im haka baulama ta ka jing im ka jong u haka long briu ka man briu ka jong u bala penyareng kat doru ya u bat kisniang bat ki jing bam ki basma ndai habau kala ka bamut u ong haka khot ka ba khat pra ladang ipuli haka khot ka ba khat pra ong ngan yang jon ngan lech seil salau pa bat ngan ong hau pa kupa ngala lepop ukhun sarong auria habang yu ong khun sarong auria ngila snow thu ya ka jinglong ka jong u le se ulalei ber sarong ubriu badap da ka jing sarong bat ubriu ubadap da ka jing auria ki babon ka bible ka yathu yang i hakani ka farsi bola penserwa ki baro ndrei hakum katakan por ka bible ka yathu ru yangi baula dap da ka jing pabi kum taula kela ka bamut baula ongan yang joj ngan le cheying pa bat
ngan ong yok pa bangal lepop. Kai ka banga kwa banginya pusan hakani kapor om ya katukan khot ka bakhatsan ka bana hakani ka juhi ka farsi ka jong ukun sarong auria. Habau lapoi haying ya gitu kentin ki bau pau ong ki syakri ki syakor ki jong u. Habau kun jong u lawan haka jinglong renjan. Habau kun jong u lawan pai hapadeng ka jing duk burom. Habau kun jong u lawan pai hapadeng ka jing sma utong ka ba khrau. Ula ong iki senran bagi syakri ki jong u. To walam kloy ya ka jangkup ka ba kodor tam ka bla penkup bat tu penkup ya u. Tu walam kloy ya ka jangkup ka ba kodor tam bat tu penkup ya u. Ngakwa ban puson ya ka ni ka jing ong ka jong pa jong nu kun sarong auria. Ukpa badap da ka jing I ya lau kun. Ukpa ubawat lau kun la pen snausi ya u. Nrei hai klip mat ki bau kela ka bamut. Ha ki klip mat ki bau pa ukpa. Uang tu walam kloy ya ka jangkup ka ba kodor. Tu penkup ya u. Ka e ka ni ka jangkup. Ka jangkup hang ni kalong kum kadak. Lani kata ka sembol jong ka jing burom. Ka jangkup hang ni kalong kum kata kadak lani ka sembol jong ka burom. Ka jing krau. Ukpa jong u. Ulayo I ya lau ni ukun. Ubala rentai. Ubala jot. Ubala don ka jangkup. Ubala jot rentai. Bat ulalong terput terpat. Hakalong beriu ka man beriu. Ubala kersum ya ladi baki jangan ni kepercay. Ndai ulah hukum ya kisyakri ki jong u. Ban walam kloy ya ka jangkup ka bakodo bat ban penkup hau. Ngaju perkhat ya ladi habang perkhat ya kani khot ka ba afuar. Ka jing ong ka jong pa jong u. Tu walam kloy ya ka jangkup ka bakodo. Ngaju perkhan balai bau kupa abau dan ya ka jangkup ka jong u ha ka renyang ka jong u balai sim da kata ka jangkup ka jong u balun penkup ya kun jong u hendai ulah hukum penman ya ki syakri ki syakor ka jong u ban sim ya ka jangkup ka bakodor nama kupahi ukwa ban ai ka ba batam ka ba bestam ya la ki jong ki kun ki jong u kumbau blei ukwa yang ni ban ai ka babatam yang ni wala lang ilong ki bladuk buram ki blajak buram ha ke bon ki liang ndreu blei ukwa yang ni ban ai kata ka babatam yang ni kumbau pau ong ka jan ka bakodo tam mangawa yang hang ni bat mangiru ki bayat ya ka jing yai lenti ka jong ikum ki samla kum uniu kun samla sarong auria kajing yai lenti ka badap da kajing sarong ba kajing auria. Kajing yai lenti ka ba penserwai ka por ba ya ka bor ka jongi. Kajing yai lenti ka ba penserwai ki ya kajing ka ba imei pai la ayangi. Kajing yai lenti ka ba penserwa ya kajing ka jong belai. Kum tangi la du no ya ka burom ka ba belai la snakar pangingi. Kum mga ong menne ubelai sna yangi kam hapok jong ki angel ki badan har kasendak jong u. Ubelai lasna kerpang yang i bat ulapen prahi daladi ya kadur ka kerpang. Ubelai lasna kerpang yang i ndai ngi lapen prano ya ladi ya kata kadur ka kerpang. Kaduk ni dekat jendet ya kajing yadei ka jong i bat ubelai. Ni dekat jendet ya kata ka burom ka bangikup barok sikata hakalong renyang ka jong ikum kibriu. Paralong ngilapen poh ya ladiru wat siki ki bapok bat ki basma jong ka porthei. Ngila kampelut ka por ka jongi siki jong ka jipen sawai ka por ka jongi siki jong ka ni ka porthei. Ngila penserwa ya kapor ka jongi syaki jing ki bom yadei bat kamon ka jong blei. Kum ta ngila du no ya ka borom ka bau blei lo penkup yang ni. Ndrei paralok bain wat syak bangin snow thu lang tang hang ta bangin syukut lang tang hang ta wat syak bangin syukut lang tang hang ta
Ndrai kumba uniu samla akun sarong auria uyang uongan yat ngan let siying pa. Bat ngan ong banga lepop. Ngajumut dur ba uniu ukun samla ukun sarong auria udon ya kataka mensim ban yakun kabor halo ladi lani kataka fighting spirit. Kaba uyang nang tahan kajing duk kajing kerdu uyang na kata kajing long renjan kajing ban yang ban let sayang pa dan kajing ong bau nong job ju sange nong job ju sange uni kun sarong aurio samla uyang nang ta daka mensim kajing Kamensim ka bakraw, kamensim ka ban yale persya, kamensim ka ban yang ban bread dut ya kita ki ai paro. Kumta habangiru ngilet saw blay. Ubalong pa jongi ubakraw on gom kentat yangi ya ki ai ru. Ublay on hukum penman ya ki angel ki jong baun ong pej uniu lawan pai. Hapreng ka jing jot rentai ka jong penkup ya ya ka borom ka bakraw. Hakalong renyang gajong ublay habo yo iyo briu bau la thao bau la dap da kajing ja burom ka Bible ba ka Genesis ka kitab Genesis ka nong ka banriu ka khot ka banriu ka ong bau blay ula kala ka bamod ublay ula dap da kajing babi sudah ndre paralok ka ba i jonga syak yang i banginum kuat hangta syak yang i ba ublay unum subabe sa e kajing im gajong i ndrai syak yang i bangin yang pan syak yang i bangin yang pan na kita ki ahor ki basir kai bangin ong kumba ong uniu kun sarong auria bah bangin let syak yin kajong kupa habang ilet syak yin kajong ublay pun kup yang i da kabor ublay pun kup yang i daki jangkup ki bakodor ko mga ong meneka jangkup kadai ka burom bat ka jingkra ka jong briu kumta hapren ka jingyat linti ka babun ka jong i nilalong ki belajak burom habun ki liang ngam chem ong ka Bible ka ong babaro umlong ubajanai baro ngiladu le no ya kata ka jing janai ka jong i ndai sya engi baka buram ka bakraw ka bangiladu menor haki jinya linti ke jongi ngiladu e ka buram blay ndai sya engi bangindon ka takabor halaladi kumbau kun sarong auria uyang jod mo ulit saying pa lesi dan na preng jongi pat mga wayang hangni ngiladu e ka buram blay ke jongi haka jinya day ke jongi simet badu ngiladu ya ka buram blay ka jongi hakata ka jinya day ka jongi haka yin ka sem ka jongi ngiladu ya ka buram blay ka jongi haka jinya day hagi paramarjan ki paramarpa ka jongi ngiladu ya ka buram blay haka jinya day hagi kam ki jam ka jongi ndai ta ai bangin don ya ka mensim ka ban yang ban yakun ka mensim ka bangin yang ban yale Kamensim kaban ong kumba ong uhud sarong auria abangin let saying jong ipa kibadon sibun dipulit siyong ne hangta ublayin ong penkup ya ya ka buram ka bawladu penkup ya ka buram ka bawladu haka jingyat linti ka jong i ka devotion hak ni ka step ka khon ning kong yang habu yang hang ni bangiladon hapren ka jing ja buram kajing sma iutung ka bosar kai ba kajing du jing kermen ha kajing yat linti ka jongi lah kajing yat linti ku musamla lah kajing yat linti ka jing ka sem ka jongi nila du no ya ka puram blai ndrei habang ilai pai so blai ka jing duai ka jongi ngilai pai so blai ha kajing yat linti ka jongi ngilai pai so blai ha ka tukum bangilong blai no ong ai ka jangkup ka bakodor ya ai ka jangkup ka bakodor ya ka tu ublayin kerku ublayin yarap yangi bahabangi mi na kanika devotion na kanika stem ngin mi rinkat ba kata ka fighting spirit lani ka mensim ka jingyale ka mensim ban yakun ka mensim ka badon ka bor halaladi ngin mi ru bangim syak baka burom jangan ni ka pothaikan kejap yangi
ki jong ni ka perthaikin kejap yani ndengin sya baka buram ko jong play kalong junom la junom ha kalong ren kaman ren beriu ko jong i ublay ker khu sa si simpan ublay nyarap yani bangin niya yo ya kapor kabangin pen ko buram ya di ha kalong ren ko jong i kalong ka buram yo ublay sa si sintungin pendem ha play jeng duai Kupa, iwan bandem sesisin pat akisla kejat ki bakut ki bakentang ki jong me. Melong ublay, ubayo i, bangilong ki breu ki bela cak buram na dong sadong. Ngilong ublay, ubayo i yang i ku mangilong. Bat mela tau kerpang yang i, la kampe lang ilik iyong. Kampe lang ilong kumno. Mela tau kerpang yang i, hakadur ka jong mehi. Try sesisin ngadua ya kena kapon. Ba me menyerap yang i bangin snow tu ya ka jinglong kerpang ka jong i. Bahapre gajing jak buram ga babun mangin yang nang tangin ong kum ong khun sarong auria ngan lek se ying ipa ba ngan ong bangale po trai la dang im sgau thu bangim yit ila di kum bayit ukun sarong auria kanum long kalong le no e yemi bangin dap bangin tip lut ki paro ngidon kamban pek yang i sialadi ya kayit kami kabalong ka bible kabahikai yang i try ka bible kalong kayit kami kabadap siren yang i kajing im kajongi bat ngintip try ba me yo i bat me yo snow i kajing duai kajongi try ka step ngaduai si sin pan na ka bentaki parlok ki parjor ki baju yo i ba ki baju yo snow i kani khubor ki baju pet ya kani ka good news tv ngaduai bah apreng kajing jak buram ka bangi kenduk man kasin ke bangangam tip ki tip ki bangi ngim tip try tang ublay tang mamehi apreng kajing jak buram ke bukum kita try sa sisin pan ben kup ya ka buram blay ong ko ba ong upa jong kun sarang awya walam ya ki jangkup ki bakodor try ladangi walam ya kini ki mensim ki jongi hame batang hamehi ngin jin dalal yo ya ka buram sa sisin pan try sa sisin long kat bagi parlok ki jongi ki baju yo i ya kani khubor ki baju pet ya kani good news bakin pet kin mi nang ni dan bagi beriu ki badap da ka mensim bat kabor halo ladi try sa sisin nga duai nga panta kateng try bo nung pen im jong Jesus Christ amen ublay na ka benta ka buram ko jong amen